Janmit, Hashwab Nyasdang Nini Pechwa Yakimat, Kibukongsan. Letap Kertengkat Rapadi Murmu na kabentak election president haringkat kajingnya dan lang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. Sedang kajingnya lang Arsni Jongki Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports hak Gujarat. Anam aili ka sarkar yaki ADC ong presiden ka BJP ba ka jingyo jingrap pisa kan kutnol adaki council kimla ban penbiang yaki kaipod. Bat let ya kendo kinong song ka langpi haringkat badu MDC yaw sembut Menteri Rangba ka jela ban kirpat ban penne yaki hapok ka jela Meghalaya. Khubar kebabnya. Letbu Kerteng Kadrapadi Murmu na kebentak election president haringkat kajingnya don lang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. Kakertong jongka NDA Kadrapadi Murmu nekasni kala letbu Kerteng na kebentak banyakun ya ke election president Kari ha Parliament House Complex. Kala letbu ya Kerteng jongka haringkat kajingnya don lang jong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ki Menteri ka Sarkar Pedeng Rajnath Singh Amit Shah nalor kiwei. Hashwa jong ka jinglit bu Kerteng kinong yalam jong ka sing BJP bat NDA kila ilum lang ha Parliament House Complex bat kila yat ringkat bat ka Murmu bat Menteri Rang Badu Kari Syah Sekretariat jong ka Raja Sabha na kebentaban bu Kerteng. Menteri Rang Ba ka Jalau Konrad ke Sangma ulalong uwei na kinong yasoy ya ka motion ka baterwa ya ka Murmu kam ka Kertong na kebentak election president. Konrad Sangma lingba ka Twitter ula penpau ya ka jingkermen ba Kari India kan sayo shen ya ka presiden jong Kari ka ban na kiriu red pan. Kajingelang ka Arsni jong ki Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports jong Kari kelas dang mentakasni hakiwadia ha Gujarat. Menteri Ketenat Youth Affairs but Sports jong ka Sarkar Pedeng Anurag Thakur ulaya keren bat ki Menteri ki Secretary jong ki Jela bat ki Union Territory ki badekmi ya kate Ketenat ha kasni ningkong jong kajingelang. Hakni kajingyalang lakmi lenti bansaki ya kijingya pliu jingmut halor ki pang baper jong ka Khelo India scheme ki bakintop ya ka geo tagging of playfields ki training center lani academy haki jela kajing itu ya ki sab bat kijing kentiu ya kijing ile kai lingba kijing yakob ban kentiu ya kijing ile kai sport na kabentaki kentai ki briu ki baduna ki dekotmet ban kentiu ru ya kijing ile kai haki riulum bat haki jaka nongkendong bat ru ban kentiu ya kijing ile kai trairi. Hakni kajingelang enyakran ru ya kajing kongsan jong kajing nang jingtep ban khanglat ya kajing penankam ya ki dawai ha kajing ilakai bat ban wanra ru ya kajing long jingman ka ban yarap ya ki nong ilakai ban pentebet yaladia. Wat apadeng kijing keno ba ka sarkar ka ya da kalenti ka bajam halor ki district council. Menteri Ketenat District Council Affairs uba Lakman Rumboy ulaong ba ka sarkar kelabut din ya kani kakam. Uba remboy loong ba kadai ban bot yaki kendon jong kaan bat ka sarkar kamla ban chulek kerki. Presiden ka seng BJP ha ka jela uba Ernest Mauri ula penpawi ka jingbam hun halor ka benta baki district council kila jubab ya ka jingkerpat jong ka sarkar jela ban wanra yaki kaipot halor ki jing penankam yaki pisa jong ka council. Uba Mauri ula mahamru balada ka jing penankam bakla yaki pisa jong ka council kadang yai beteng. Kajing mang tingka na kabentaki Autonomous District Council kala ban kutno. Uba Mauri ula keno ru ba kadon kajing bamsap ka bashir kai haki council bat kajing penan kam baklai ki pisa jong ki council. If the profession of the law allowed them to exercise their duty judiciously before submitting it, why not? So as of now, I cannot say the question of soft or not is the question of that. They have to meet the legal provision. As long as they meet the legal provision, for me, there is nothing. So they have to give a clarification regarding with all labs which the government want to ask from them. And I've seen the statement that they want to make a reply through their chartered accountant, which I'm not agree. You see, it is the duty of the secretary of the council to prepare all the thing with the CM of the council.
Kinong song shnong jong kathain langpi kabadan ha West Khasi Hills District. Haringkat bad UMDC karambarai jerngam uba bajop pongrup. Kila lek banyak kendu yau sembut Menteri Rangba Kajala uba Prestun Tensong. Da kaba ong ba kishnong kikwa ban sabet hapo Kajala Meghalaya. Hadin jong kene kajingyalang uba pongrup ula ong balai pekendai tli kishnong kila soy ya ka join memorandum ha kaba kila penpau ya ka jingkwa jongki ban yaine hapo Kajala Meghalaya. Uba pongrup ula ong ba kajingya penbet put ha ka thain langpi kan long ka basitom. Henry haringkat bat ki kendai pusan na ka shispa ki nong song shnong ki ba penpau ba ki kwa ban yaisa ha Meghalaya. Kan omlong ka ba na ka benta ki regional committees ban pen urlong ya kani. La ban pen kenmau ba ya ka langpi en sayatai ha ka wat ka baar jong ka jingya lang ya keren penbet put ha pedeng ka jala Assam bat ka Meghalaya. As we know, Langpi is very complicated, but as I said, with 95% of the residents of that particular sector decided that they want to be in Meghalaya, I think it won't be hard for the regional committees to take a call because they have to go with the majority. And yes, with the 5% also, we are working on it. The HIMA will do its homework, how to convince them also that they support when the regional committees come and visit in the field, that they will support Meghalaya. Menteri Katanat ki kampo ieng ka Meghalaya uba lakman rumbui. Ula ong baladep ban betha ya ki deputy commissioner ban pha ya ki kaipot halor ki jing penjular jong uslap ha ki district. Ula ong baladep ban betha ya ki tanat baper ban pha ki kaipot sha ki deputy commissioner jong ki khnang ban la ban yo lum jing tep halor ka jing sha penjular bat ban yo pha ya ki la jing yarap ha ka por ka babyang. Habakren syapang ka jing ya ki kali ha ka surok ba national highway ka bahan riu. Ula ong bawat apedeng ki babun ki jing lala pat ban penyat bet yat unti ya ki kali tang ha ka sngiu blai bladem. Ula pendep ru bau SP ula dep ban betha ya ki pulit penyat kali ban don ha ki jaka ki badon ki jing sha penjular. Kenang bakan keta ya ka jing ya jong ki kali lani kan wanra jing ma ya ki nonglet nongwan. We have sought information from all the deputy commissioners. I myself have visited few places in East Giant Hills and West Giant Hills to see the damage caused by this unprecedented rain. The traffic could be restored last Sunday itself, one way, and as of now, the traffic is flowing, but at some portion it is only a one-way traffic. Kumsi benta jong kajing rakhe ya kanashe se azadi pakwada lani kajing luet na kajing di penbuat kabaya day bat ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking arjar arpuar. Lapenlong ya ki arkli ki program ha West Giant Hills District menta kasngi. Ya kajingyalang Hapanalir Community Hall, lapenlong da ka office jong Superintendent of Police West Giant Hills District, ha kajingya trailang bat ka Sen Kinjay. U DGP ka Meghalaya u Dr. Laja Ram Bishnoy, IPS u balong ukongsan ula banjur halor ka jingdan kam kerke ban penlong ya ki program pensai patba. Halor ka jingta jong udrok ya ka kot ka khia kamtam ha ki samla. Ka office jong ka District Social Welfare ha ka jingya trailang bat ka Breaking Through Rehab Center. Kelapenlong ya ke jingyalang halat halabo community hall. U Deputy Commissioner ka East Giant Hills District, u Abhilash Baranwal, ula pelat ya ka weekly podcast hinin kesngi. U Baranwal ula ong ba ka jingtmu shalendat jong ka weekly podcast, kalong ban pensa priang ya ke jingtip ki baye day bat ki scheme jong ka sarkar jala, lani ka sarkar pedeng. Bat ban pensngotu ya ki patba syapang ki jing mentoy jong kini ki scheme. Ula ong ru ba ka podcast kan long da ka audio file ka barit ki ban kentop ya ki jing pentip kenang ba ki nong song snong kintip syapang kini ki scheme ki jing tray ka kamram bat ka jing kit kli jong man la ki tanat sarkar ha ka district
ula benrap ba kindanru ki jingya pleu jingmut halor ki mat ki bayidai bat ke imlang ka salang ke jingya kren bat ki nong yele kai sport bat ki wei ki nong yok pedang khusnam ha ki benta ba pero ha ka district ula ong ba ha ka weekly podcast ha ka audio format in penlaj ha ka YouTube bat Facebook channel jong deputy commissioner ka East Giant Hills district bat in sa priang pat syakit pat ba link ba ka WhatsApp. So basically the idea is to bridge the information asymmetry through which we will get all the information pertaining to any scheme across to the people. And we are designing it in a manner where we are covering everything possible that a citizen needs to know. Mentapat ngin pet yak jilong jingman ka sinbereng haslong. Kajing shet kalong 8.7 degree Celsius, bat kajing kriat kalong kat nyaw 0.9 degree Celsius. Kajing skam kawaw kalong nyaw penriu nak spa kapor mstep bat prapulai nak spa kapor janmit. Kalak bandan kajing hapslap ha ki babun ki jaka. Sa shisin pat ni penken mau biang yapi baya kani ka kubor ka jongi. Pila ruben pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Haswa bangin penkut ngin pet biang saisen ya kimat ki bakongsan. Lekhap kerteng kamarmu na kebenta ke election president haringkat kajingnya donlang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. Sedang kajingnya lang kabaarsngi jongki Menteri Ketenaga Youth Affairs and Sports ha Gujarat. Anam aili ka sarkar yaki ADC Ong Presiden ka BJP ba ka jingyok jingrap pisa kan kutno ladaki council kimla ben penbiang yaki kaipot. Batlek ya kendo kinong song kalangpi haringkat padu MDC yau sembut Menteri Rangba ka jela ban kerpat ban penyak yaki hapok ka jela Meghalaya. Te parlok katu ngila poisya ka bakut jong kani katup kebor jongi menta ka janmit hadup na siya mangbat pila syai ka sngi kublay pi baro. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की।